Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Na ka liang ka hima ngi kwah ban pynshai khyndiat long ka, namar kumba phi la tip hi baroh ba ka Ïewduh kan dap lashai ka sngi lai bnai thik ba ka la khang. Te na ka liang jong ka DC ngi la ïoh jingtip ba katkum ki dukan ban plie lashai ka sngi baroh, baroh kan long tang kumba 413 tylli. Ïa kine ruh ngi hap ban bud beit katkum ka jingbthah jong ka Health Department ba ngi hap ban ïa maintain social distance 6 feet. Ngim dei than ban ïa lum than tang ha ki shi jaka. Nangta ïa baroh kiba wan ha ïew, ki hap ban ïa deng mask ïa ki nongthied lane ki nongdie. Nangta kim shah ban biah pathar ha ki jaka paidbah. Te ki basa ki ban plie la naduh lashai ka sngi ka long kumne. Ha ka sngi na ka liang jong ka hima ngi la dep pynkhreh ïa ki da ki alphabet wise, ABC. Nangta ha ka lashai ka sngi kan plie tang ki alphabet A. Nangta baroh kine ki basa ngan shu pynshai pynshai khyndiat. Basa juti ka don kumba 52 tylli. Per day ha ka shi sngi kan plie. Nangta ka basa synrai 13 tylli, basa khiew 47, basa wait 18 ha ka shi sngi, nangta basa khoh hynriew ha ka shi sngi, nangta basa khaw Khasi phra ha ka shi sngi, basa jaiñ ki don kumba 125, nangta basa soh 98 tylli. Hapoh ka Pusari Line ka don kumba 11 tylli, basa kot khyndai tylli, nangta ki basa pylleng 12 tylli, basa khaw hynñiew tylli, bad ki don ruh ha basa syiar kumba saw tylli, bad stand jeep bad second hand ar tylli. Te ka la na ka liang jong ki hima. Te ngi kwah ban pynshai tang kata hi long naduh lashai ka sngi. Te nga da kyrpad ruh ïa baroh ki nongshong dukan ba kin teh lakam ïa ki jingwan rung jong long ban wan rung ki ïa ki nongthied jingthied ruh ba kin ym shah ban ïa lum lang hajuh shi jaka, nangta ban ïa pynbiang lut ïa baroh ki hand sanitizer nangta ki mask kumba la long. Nangta donkam ruh ban sait bha ïa ki kti ha ki jaka ba la buh kyrpang shuwa ban rung ha ïew. Te kino kino kiba don ha ka jingshet met ba ïong khlieh jyrhoh kim bit ban rung shapoh ki ïew ki hat. Nangta ym bit ban ktah da ki kti ïa kino kino ki kynja jingker. La mana ruh ïa ki rangbah ba 65 snem shaneng, ki khynnah kiba hapoh 10 snem ka rta, bad ki kynthei ba armet ban rung ha ïew ha hat. Ki kali kiba wan kit mar sha ki ïew ki hat ki dei ban bud ryntih katkum ka jingbthah jong ka sorkar. Bad la pyrkhing ruh ba kino kino kiba pynmih jingkulmar na ka liang jong ka hima ngim don ka jingkitkhlieh. Kane ka jingpynbeit na ka liang jong ngi, ngi ithuh da ki basa. Kumba ka long hi ka rukom, ha ïew ngi don ki basa. Te lada kum mynta ha basa kot, ngi ong ka basa kot ki don pat kiwei ki item. Kim dei ba ong lada ngi ong basa kot, kim don beit ki basa kot. Hynrei ki don ki kot, ki don pat bad kiwei ki item. Lada ong basa soh, ki don ka basa soh, ki don pat bad kiwei ki item. Kumba phi tip hi, ki kwai ki tympew, kumba long ka doh, nangta ïa ki doh syiar baroh, ki la lah te ban die shabar ha kine ki lai bnai mynta. Te ngin ailad noh shuwa ïa kine ki kum ki khiew, ki jaiñ, kum ki juti, nangta kum ïa kine kiba die khaw Khasi, nangta kiba bun kiwei kiwei ki bym lah te ban die beit, ban die shabar. Na kata ka daw ngin ailad noh shuwa khamtam ïa ki kum ki wait, ki khoh ïa ruh. Ïa kitu ba la ïoh shabar te at least ban long ban ïaishah ïa mynta shipor. Ngin ai lad noh shuwa kiwei. Hadien ba na ka la bym i don ïa shuh te ngin sa ïaid ïa suki suki, ngi hap ban ïa review biang. Te ngin sa ïaid suki suki te don bok ba kan ym jia ïa shuh, ban don bok ban u khñiang jingpang COVID-19 ruh un jia noh. Te na ka liang jong ngi ruh hadien ba la ba kam don ïa shuh te suki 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 ngin ïa plie lut noh hi pat baroh. Ha kaba ïadei bad ka jingpynkhring na ka liang ka hima. Pulit Syiem ki don kumba 30, ngi la pan ruh na potential ki enforcement kumba 30 ngut. Te ngin poi sha ka mynta ruh 5 70 ngut. Te ngan tharai la lah ban teh lakam ïa kata. La kaba nyngkong ka long ba lada ki nongduh dukan ki shah ban ïalum briew palat, kim leh ïa kata social distance. Ngi lah ba ngin hukum ïa ki pulit jong ngi ban lane ki enforcement ban trei lang ban phah khang noh ïa ka dukan jong ki. Kaba ar ka long ban kyrpad, nga kyrpad ïa ki nongdie dukan ruh ba kin buh na ki jong ki jong ki dustbin hapoh ka dukan jong ki. Ba kin ym rep pathar ïa ki ñiut shapoh footpath. Lada kitai ba pynkhring ïa ka kyndon ruh kin shah khang noh dukan. Te nga tharai kane ka jingtrai jong ngi mynta ngi ïa leh step by step shuwa. Lada ngi shu plie lut ïa ka ïew ngim lah ban control, kata ruh ka wanrah jingshah burom ïa ngi. Te lehse ngi plie ïew mynta 2 kynta mynta ngi khang noh. Te ngin ym shah mynta, ngi la hukum ïa ki pulit jong bad ngi la ïakren bad ki enforcement ruh ban kin pynkhring ba khnang ban ym lah ban ïalum briew than hapoh Ïewduh. Ka jingplie ïa ka ïew kan long beit 7 baje mynstep haduh 5 baje janmiet. 8, 8. Ha? 8, 8 haduh 6. Oh, oh. Kan long 8 baje mynstep haduh 6 baje mo. Janmiet. Te kata ka long ba ngin ym shah shuh. Kaba nyngkong eh na ka liang jong ka dorbar mo ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka sorkar kaba la ibit ïa ka Hima Mylliem hadien ba ngi la phah da ka jingthoh ban plie shuwa kumba ka long mynta. Ïa ki list kiba ngi la phah sha ka sorkar ka long 1222 tylli ki dukan. Kine ka dei ki list hadien ba ngi la shim khia na ka liang jong CEM ka District Council, Executive Member jong ka District Council, bad ruh ïa ka bor district mo, hapoh ka jinglong jong i Deputy Commissioner. Ngi la ïoh ban ïa pynbeit, ngi la ïoh ban shong bun tylli ki meeting. Ba hana ki shong meeting ngi la sngew ba kiei kiba ngi la pynbeit na ka liang jong u CEM bad ka dorbar, bor district bad na ka liang ka executive committee jong ka District Council hapoh ka jinglam jong i Bah Titos, ngi la ïoh ïa ka lad ban plie pat ïa ka ïew lashai. Te kane ka dei ka bynta kaba nyngkong na ka liang jong ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka jingïoh ka sorkar, ïa ka District Council bad ïa ka district administration kaba la ibit ïa kane ka jingtyrwa ka jong u CEM bad dorbar ba la kumno kumno Ïewduh ngin ïoh ban plie noh. Hooid ngi shong ngi i ba ka jinglong jingman la i donkam hi nangta baroh ki khun ki hajar hadien ba la 3 bnai la lockdown. Te ngi hap ban peit pat ïa ki item kiba kham i donkam. Ngi namar ba ka Ïewduh ka dei ka ïew niam, ka ïew kyntang. Te ngi ka hima ngi buh beit thik katkum ki basa. Ha kita ki basa ki don kiwei pat ki item. Ba kita ki item kiba ngi la list, ki don kine ki list kiba ngi la pynkhreh, ngi lah ban ïoh copy, khnang ba phin ïoh ban tip, khnang ba na ka 1222 tylli ngi la cut short with the 31 percentage. Kata ka mut ngi la ïoh ban plie ha ka shi sngi 413 tylli ki dukan. Da ka jingdon jong, kum ong mynta step mynne, da ka jingdon jong ki enforcement na District Council bad ki pulit syiem, nga tharai bad da ka jingshim lang ïa ka jingkitkhlieh jong ki nongshong ïew, ki paidbah kiba wan ïew, nga tharai ngi lah ban maintain ïa ka protocol ïa kaba la pynbeit na ka liang sorkar. Na ka liang ka hima ngi la buh ïa ki washing basin hangtei ha ïew bad ngi kyrpad ruh ïa ki trai dukan ba kin buh ïa ki hand sanitizer, kin ym die ki mar ki mata ïa ki briew khlem ka jingdon ki deng ki mask. Bad ruh ngi kmen ti ba kane ka jingplie ka ïew ka long kaba ïaryntih kumba la pynbeit. Bad ruh ngi ai ruh ka jingbthah ka long ba ïa mynta shipor ngi la phah sngewbha, ngi la nang ïoh pdeng shuh kiwei pat ki list, ka hima kan sa take up bad ka sorkar. Bad kumba ka long mynta ngi appeal ïa ki khun ki hajar, ïa ki nongshong ïew, ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ki. Kumba la kren mynne shakhmat, kita kiwei ki item ki donkam, hynrei phin sngewbha ban ïashah lang bad ngi kum ka dorbar, khnang ba ngi lah ban pynjait beit ïaryntih ïa kane ka jingplie jong ka lashai ka ïew. Te ngi kmen ti ba ki paidbah kin cooperate lang, namar ba ngi la pynbeit da ki A, B, C, ba kan ym don ka jingbakla pat ba kiwei ki jingpynbeit da ka liang jong ka sorkar. Ha ïew ruh ngi use, ngi engage da ki alphabet number, Bad katkum kane ka tentative program kaba ngi la set, khnang ba ki paidbah kin ïoh ban follow ïa ki.